Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka Laitlyngphlang bad Rasong ka la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MLA ka Mawkynrew kumjuh ruh ïa ka Myntri Sorkar ba peit ïa ka tnat ka rep ka riang bad khamtam eh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma halor ka jingkiew dor biang jong u synsar. Hashwa jong kane ki paidbah nongshong shnong ki la kynduh jingeh bakhraw namar ka jinghiar dor kynsan jong u synsar namar ba ki paidbah nongshong shnong ki im ja na ka kam rep synsar. Halor kane ka jingeh ki paidbah ki la thaw noh da ka Broomstick Association Mawkynrew bad ki la lum ruh ïa ka jingïalang paidbah bad rai ban pynsngew sha u MLA ka thaiñ u Bah Banteidor Lyngdoh halor kane ka jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor u Bah B Nongspung uba dei president jong ka association u la pynpaw ba kumba ka long mynta ka dor jong u bai synsar kam pat lait wat tang ka bai trei kumta u la kyntu ïa ka sorkar ban pynpoi da kaba kyntiew shaduh 100 tyngka ha ka 1 kilo khnang ba ki paidbah kiba dep synsar kin kiew ha ka ïoh ka kot. President jong kane ka Mawkynrew Broomstick Association Mawkynrew. Ba hadien ba la mih kane ka jingeh ngi la ïarai ban ïakhom noh da kane ka seng nongriat kaba ngi khot ka Broomstick Association Mawkynrew. Te na ka liang ka jong nga ha ka por kaba kyrkieh ki la shaniah ïa nga ba ngan long u president jong kane ka seng. Te na ka liang ka jong ngi hashwa ba ngin ïaid shakhmat khyndiat kumba la pynpaw samla ba ngim lah khlem da ai ka jingnguh sha U Blei Trai Kynrad. Ba hadien na ka liang ka jong ngi kum ki rangbah bad nga long ruh uwei u rangbah shnong jong ka shnong Rangphlang ha kajuh ka por. Bad nga sngew dap ram haba nga phai sha kane ka jingeh jong ki paidbah. Namar ïa nga la pynheh pynsan da ka kait kaba dei na Rangphlang Rasong. Bad la pynheh pynsan ïa nga ban thied khaw, ban thied ïa ka jingdonkam lyngba da u synsar. Te na ka liang ka jong nga haba nga ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah kum uwei u rangbah shnong nga la lum ïa kawei ka jingïalang ha ka komiti shnong bad ngi la rah ïa kane ka jingeh sha ki paidbah nongshong shnong. Bad da kawei ka sur ngi la shim ïa ka rai mynha ka 28 tarik bnai ba hynriew ba ngi la rai ban rah ïa kane ka jingeh ha i MLA jong ka thaiñ. Na kata ka daw ka la mih ka jingïakynduh bad i MLA ba don burom jong ngi. Bad ngi sngew ban pynpaw ka jingkmen kaba khraw ba hadien ba ngi la ïoh ban ïakynduh jong bad i, i la ai jingmut ban ïakhot noh da kawei ka jingïalang baroh kawei ka Mawkynrew constituency tang ki nongrep synsar. Te kumta ngi la shim noh ïa ka sienjam ban ïalum ban ïalang mynha kane ki bnai kiba la dep. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw haba ha kaba sdang ïa une u synsar u nambar ba nyngkong u poi 45 bad ïa u nambar ba ar u poi 30. Hynrei hadien ba ngi la ïakhih, hadien ba ngi la ïakyrpad ryngkat bad i MLA, i la ïalam sha ïing jong u CM. Bad na ka liang u CM u la shah shkor ïa kane ka jingkyrpad ka jong ngi. Mynta hi taïew shi taïew ngi la ïoh ïa ka dor u nambar ba nyngkong 50 tyngka 1 kilo. Ba ka jingwan ka jong ngi hangne ka long Ka daw ba ka daw san ka long ban ai ka burom ïa u MLA uba la ïalam lynti ban ïakynduh markhmat bad ngi ki nongrep synsar ha ïing u CM. Bad kane ka long ka jingnguh bad ka burom kaba ngi wan ban kynduh bad phi mynta ka sngi ka long ba na ka liang i MLA bad na ka liang i minister iba peit ïa kane ka mar rep bad khamtam u CM ba in kham rah shuh shuh ïa kane ka dor synsar. Namar kumba long mynta, wat la u la kiew tang khyndiat, ngi la sngew ïoh mynsiem kum ki nongrep. Ngi ïohi ïa ki jingshah shkor jong i. Hynrei haba ïanujor pat ngi dang duh long lada ngi phai ha ka jinglut jong i bad ka jingmih. Ngi la shu ïakheiñ tat malu mala lada kumno kumno ka dor ka jong une u synsar um dei ban duna ïa ka 100 tyngka ban pynlong ka jingïoh nonglang ïa ngi. Ka daw ba ka daw san kaba ngi mih na kata ka shnong, wat lada ngi khih ngi sdang na kata ka Raid Rangphlang Rasong, hynrei ngi sngewkmen pat ba ngi long ki nong represent na baroh khoit ka block bad na baroh kawei pat ka jaka kaba rep synsar. Te khyndiat mynta kine ki sngi hadien ba ngi ïohi ïa ka YouTube ba la mih ka comment ba don ba ki ong ba phi la dei leit ban kyrpad hadien ba la dep die ïa u synsar. Na ka liang ka jong ngi khyndiat ïa kito kiba la dep die ïa u synsar. Na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad ïa phi ba ngi ngim tip ba phi la dep die ne phim pat dep die. Hynrei na ka liang ka jong ngi, ngi wan ban mih hadien ba ngi la ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam na ki paidbah. Bad na ka liang u MLA ruh um dei ba i leh der por. Hynrei ka kamram ka jong ngi ki paidbah ngi dei ban leit ud leit nam. Bad na ka liang ka jong i MLA ruh i khih, i trei shitom, i wad ka lad ka lynti hadien ba ma ngi ngi la leit ban ïathuh bad ban ud ban nam. Te na ka liang ka jong phi ki paidbah kiba la dep die ïa u synsar, wat sngew eiñ eiñ. Ngi kyrmen ba ïa ka dor jong u synsar kan ïai neh, kan nang ïai kiew, phin nang ïoh nong biang la shim snem. Bad ïa mynta hi kan long shuwa ka jingïoh nong na ka bynta kito ki bym pat die. Te na ka liang ka jong ngi kum ka Raid Rangphlang Rasong, bad kumba ngi la ong ngi la represent na ka bynta kawei pat ka shnong ka Mawkynrew nyngkong bad na kawei pat ka jaka kaba ki la ïarep synsar. Ngi wan ban represent ha ka por kaba khyndiat na ka bynta ka jong phi baroh ki nongrep synsar. Dei ma ngi kiba la wan ban represent bad dei ma ngi kiba la ïatur ban kyrpad ïa i MLA, na i MLA ka poi sha ka tyndoh shkor, i minister, u CM khamtam. Te na ka liang hi ka jong ngi ngim don kawei pat ka leh, ngim don kawei pat ka lad bad ngim don kawei pat ba ngin ai ban siew kylliang ïa phi. Tang kawei ka long, to kynmaw lem, pynpoi lem 100 ïa kane ka dor u synsar. Bad U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu ïa phi naduh i MLA, minister, CM bad ka sorkar baroh kawei, ba phin nang ïoh ka jingkoit jingkhiah. Blei un nang ai ka jingstad ïa phi ba phin lah ban pynïaid ïa kane ka sorkar ka jong phi. Nang te lo shu ïa tat kai. Shu ïa tat kai namar ba ngi kheiñ ïa ka total jong kane ka population. Namar ba da kumno ruh. Shi snem na kata ka Raid Rangphlang Rasong kam duna ïa ka 700 ton shi snem. 700 ton. Tang te ngi khot ïa ka Raid Rangphlang Rasong ka long beit ba artylli ki shnong. Mynta ka dei hadien ba la pynrung mar rep ïa u synsar mo, mynshuwa ki ong mar khlaw. Te mynta ka la long mar rep ba ka sorkar ka la ithuh. Ha kato ka por u sdang naduh 4000 haduh 130 lada ngam bakla. Te ka mut hadien to pat na ka liang ka jong nga nga la leit kai sha kine ki Marwari ruh nga leit ïakynduh bad khmat. Hynrei ki ong namar ba ka demand ka la duna. Ka jingduna ka demand ka long ba ki nongrep ki la bun. Shu buh ka jaka, shu buh ka don ka shnong kaba don 100 ïing. Te lehse ka don kawei kawei ka jingmih ka jong ki mynshuwa kim pat rep. Hynrei haba ki la ïohi ba u don ka jingmyntoi, ka mut ki la ïarep lang. Hangta ki u la nang bun. Te ka mut na tang kawei ka shnong u la nang mih da ka 100 ton. Katno tam da ka Meghalaya, katno tam da kawei pat ka jylla mo kaba ïarep lang ïa u synsar. Ngi dei na ka block Mawkynrew bad ka constituency Mawkynrew. Bad na ka liang jong nga kum u Sordar Rasong na ka shnong Rasong, nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i MLA ba don burom jong ngi Bah Banteidor Lyngdoh, iba la prat lynti ïa ngi kum ki nongrep synsar napoh ka thaiñ Mawkynrew, napoh ka Mawkynrew constituency, ban ïarap na ka bynta ban ïakren sha i CM jong ngi na ka bynta ka jinghiar dor palat jong u synsar uba long u mar rep jong ngi, uba sa ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, khamtam ba pyndap bam ïa ngi kum ki nongrep mar ngi sha sha thaiñ Mawkynrew. Hi baroh ngi long ki nongrep synsar ban im thngan im ja na u synsar. Te ha kane ki sngi kiba leit noh jong kane ka snem u duna dor palat. Hynrei mynta ka taïew ngi la ïohi ba u la sdang ban kiew na ka dor kaba 40 tyngka la poi sha ka 50, 50 tam mynta. Te na ka liang jong ngi kum na Mawkynrew constituency, te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i MLA ba la shim khia ïa ka kam ban ïakren sha i CM jong ngi bad ha ka sorkar hi baroh kawei, bad ka sorkar ka la shim khia lang bad mynta ngi la ïoh ïa ka dor kaba kham biang. Te na ka liang jong nga nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingkhublei sha i MLA bad sha i CM jong ngi. Tang kine. Ka dei ka jingïanti jong ngi kum ki nongrep synsar na thaiñ Mawkynrew constituency. Bad shibun ki jingeh ngi la ïakynduh, hynrei U Blei um shym la ïehnoh. U Blei u la ïalap ïa ngi hapdeng ki jingïakynduh jong ngi bad ki MLA bad ki CM, U Blei u la don ryngkat lem bad ngi. Bad ngi la sngewthuh kumba ka long mynta, ngi sngewthuh ba ka ïew synsar ka la kham biang khyndiat na ka liang ka jong ngi kum ki nongrep. Ngi la sngew ïoh mynsiem, ngi la sngew phuhmut phuhmat khyndiat, hynrei ngi kyrmen. Bad nangne shakhmat ngi kyntu jur ïa i MLA ba don burom jong ngi Bah Banteidor Lyngdoh bad ïa ka sorkar hi baroh kawei ba kan phai khmat lem nangne shakhmat ba kan pynkiew biang ïa ka dor synsar. Hynrei kumba ka long mynta, wat tang kaba ïatrei ruh kam pat mih shano shano ruh. Hynrei tang ka jinglut ruh kam pat long ei ei bad ka dor. Hynrei ngi kyrmen ba nangne shakhmat ha ki taïew, ha ki sngi, ha ki bnai ki ban sa wan, ngi skhem ba ka dor synsar kan long kaba kham biang, ba kham, ba ngin lah ban ïadei bad ka ïoh ka kot jong ngi kum ki nongrep. Bad kawei ruh ngi sngew ban ong ha kane ka por, ha ka thaiñ jong ngi na thaiñ Rasong Rangklang na thaiñ, ngi don shibun eh kine ki nongrep synsar. Bad ngi don ha ka shnong jong ngi, ngi don kumba 100% ki nongrep ïa u synsar kiba pyndonkam ha ka jingïaid kaba man la ka sngi. Hynrei ha kine ki bnai ki por kiba leit noh, ngi duh jingkyrmen shibun eh namar ha ka jinghiar dor jong u synsar. Bad ngi skhem nangne shakhmat ngin i shisha ïa kata ka jingïarap jong ka sorkar, bad nangne shakhmat ngin ïohi noh ïa ka dor kaba biang. Te shi katdei eh na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga ai khublei kumba nga la ong mynne shakhmat ïa i MLA Ri Burom bad khamtam ïa i CEM Ri Burom ba i la ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong ngi, ïa ka jingud jong ngi kum ki nongrep jong ka thaiñ Mawkynrew hi baroh kawei.